Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ïoh bat ki pulit ïa u rangbah ba thmu noh ïap ha pung Umiam. Ki pulit a pahara ha jingkieng Umiam ki la ïoh bat ïa uwei u rangbah ba thmu ban leit noh ïap ha pung Umiam, Ri Bhoi District. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por 12 baje shiteng sngi jong ka 4 tarik u Naitung 2023. Ïa utei u rangbah la ithuh kyrteng da u Bah Arbinos Lyngdoh Lyngkhoi na ka shnong Umsamlem, Ri Bhoi District. Utei u rangbah u la wan marwei da ka kali lai shaka lane ka auto rickshaw bad u la ïam mar ïa poi ha katei ka jaka da ka jingthmu ban leit noh ïap ha ka pung Umiam namar ka jingshet kylla ka lok jong u. Hadien la aiti noh ïa u sha ki pulit jong ka Umiam Police Station bad la pyntip sha ki bahaïing jong u ban wan shaw noh ïa u namar lada pyllait ïa u marwei ka lah ban jia kaei kaei kaba sngewsih.